ki nong yalam jong ka National People's Party kilahyar shayaw Rambrai ban pensyai paitbah yaki matre kam jong ka party na kabenta ka MP election shiteng samoy kaban salong haki khindiat banai banwan. Yakate ka jing yalang pensyai paitbah la penlong hayaw Rambrai hakaba la penyai do ba McDonald lingdo haringkat ka jing dan lang jong uba RG Movement MLA ka Rambrai jerngam uba Lur Shai Kharbani MDC ki nong yalam jong ka NPP bakentop ya uba Gigur Merthong District President bat kiwei. Hakate ka sngi la yo ya ka jingkran na uba Hamlet Santoling Working President jong ka NPP ba Gigur Merthong District President ka NPP ba Bormanding Nonglang Gabriel Walang MLA ka Nongstan bat khadu la yo ya ka jingpen shai na uba Prestun Tensong Simbut Menteri Rangba ka jela. Kiat ke jengi, nerga wei ke mat ke bangi juken hakeleng kelong bangi kwa banonra ya karo ke par hakeleng isnong tau jong ke jelam glahi